Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru wei ar nyau lai hadin bana kapor sakapor kila judon bet ki jingja ya tengku kali bat ka jingkala jongki kali badru ka jingdon jongki nongnya kali ki bom perkhat ye ki parawainya kali lang hasurok ba daga banyak penher state banyak klaim akor kinong ilam jong aseng HYC nong po circle ki bakentup yo somla Tony Shela ubri presiden nang tau somla Nikki Nongsit ubri general secretary rengkat di khot jong aseng na nong po circle haga sin toding jong tayo balala kata hak arpo etere ujelio arjar arpsau kilalit bania kendu ki bor pulit peniai kali jong district riboy hanong po rengkat ke jing tho ban kentu ki bor pulit manalor ka jing trish tom jongki ban pej ban khmi ya ka yat ka yang jongki kali ka seng lengba ki nong ilam kala bu biang ru ya ka jing kerpat ban pej bahai ki nong nya kali ki banyak klem akor dag pen hair state klem jengmot ka jing nya kali hedin balabuaj bat ki we ki rukom nya kali ki ba klem perkhat ye ki pej ba nong lai nong wan khamtam ha ki jaka badon ki khana school ki ba jam na silyang jong ka surok ba usamla Tony Shela long ru bagene ke jingwan bu ye ke jing kentu kalong hadin ba ki babun ki jingja ki basngosi kilaja na kapor sakapor hasurok ba da ka jingdon jong ki nongnya kali ki banyak klem akor kentup nadu ki kali arsaka ki kalerit bat kum juru ki kali he kalian jongi ka HYC nongpo circle mentaka singi ngilaya penuan ya kendu ya DSP Buram jongi mah district sama wen hagaba nidak na Sofia hagabi day badka jingjur than kaneka accident kini ki accident ki ba keling ki benta jongka dongri boy kini ki surok national highway 6 te haga jing ya karan batni nakaliang ka nakaliang jong isar ila pusau hagi ba bat kumba gila ai jimbut bu syaka police department ba kin penlong ya kaneka ka patrolling na neka checking ka ba man lagi por khamtam ha ki surok ba lane ha ki surok ki ba kluj ki surok ki ba ki nya speed bahai kini kali namar ka ki ba plongi kalong tek teng ki breu jongi ki ju deng sitbel se ma kawai na kinuk sa baret ba kining sitbel tang ha kapor badan kulit dan re ha kiwi bat ki jaka ki badan kulit se kim ken mau bandeng wa sitbel bu tekane kan kakta ba ladangi apa ngini ngi penher lagi nya speed bahai ki kali perkala ru ban ra ya jing accident ki benta ba per te ngilawan pensngo si ba nakila jukiru kila nakila ke police department ru kila shimkhia halo bd berkene mat kumjuru ngilawan pensngo hai ni sar nak banta gejing don joki babon kini ki kinongnya baj kini ki baj ladade na po ka jala jongi lane ladade na po ka jala asam ladade haki sngi balong haki sngi shuti lane khamtam haki sngi blai namar kajingi borsing laju sakih haki benta hakiling ki benta juga ni surok ba kilalong sebab palat komnya pal kompan her hadu ba kimburam su yaki nonglei wan kimburam su wat yaki ki bayanya kalilang se hapo ha surok takupta gila pensngo saki ba kinya shimkhia wide berkene ka benta borobar haga juga poro bakin long da ka checking ka mana ka por ko bide khambun sen kini ki kidon nya kali ki driver jogi haba kila yo nya kali kila don ha surok kila lese kila don da jing sorong ne ha kano kedur gin ala pentep ba ki adi ya bam shwa ba ki adi ya bam shwa baranta kisanya kali baradin belanya eta kali di belada bam klem tip brewsho bat ki nya speed bat anda kila nya kupta kisa tengko yanore no bat pen sawi no bat ting ting lese bat ban bat bala shimru ya ki jing em jong ki babon kumpar ngila US ngau lane UI lengba ki news lane lengba ki social media ki baman ko te kupta nakaliang ka jogi kumka seng na po sakil ngilawan pensngo kini kimat high SP high DSP ban buram jogi te nakaliang jukiru kila kular ba kinya shimkhia bakin airu ka jinga trilang nakabata kapit ka biang jong paiba hi anolek nawan hapo ka surok national highway kanang bakin light lagi jingun saw lagi jing accident kumpa julong hakini ki por kisni ki baladap